Kublai shibun kublai sejar ngu ya pibaro ki baju page ya ki video hakane ka channel. Sapriang kane ka video ba yasyo kini ki brio ki ba page Cherry Blossom. Kat ba kata masa Cherry Blossom kadang yai kini ki brio lai ngut lan saungut kidang yasyo ya dat hakate ka jaka bat ki babun ki pai ba ki ya pe kai ya kane ka jing yasyo ya dat jong kini ki brio. Lada kimla bante lakam hakane kata masa sisin kasni kan sadon ka jing ya yap brio bat ka jing ya mensau brio. Barabor ki jing lek komen pai ba ha jing ya shit puk ki pai ba ki judan ki jing ya tainya bat ki jing ya syo ya dan kane ka jade da ki jing shong shit palat bat la banderu na kino ki jing di ki babu ai hoi ki la mana bat ki la khang ya kita ki jing di ki babu ai akum kini kita masa henry ki bun pat ki balik tu lane ki bayo ban penrung tu ya kita ki jing di ki babu ai kala banderu badan ki brio ki bas ngohe lane ki bas ngukleu tang sudai met lane syukran bakla kendiat kila ban ai daw lane ban yasniu nakane ka daw kasaja kum kine kijak jingja ladang ilek hakino kita masa pai ba ngidei ban long ki bas ngurit ngim dei ban long ki bakleu lane ki bas nguhe namar kala banja kajingya mensau bat kajingya syok yadat habang ilek ban pen kemen lane ban pen sngoba ya kamen siam bat ya kajing kuak kajungi ngidei ban lehi kum kata kajing kuak bat kata kajing terang kajungi hen rengim dei pat ban ya ken roy brio lane ya syok yadat brio lane ban kheleu ban sngohe ban sngomen kublai shibun kublai sejar ngu ya pibaro ki baju page bat ki baju kershan ya ki video hakane ka channel.